Ka jingkran he jong u Donald Trump halor kari India. Ka jing adai klanang jan bha henrai tang kawai ka jing U Trump ulapan pau biang ya ka jing berngam jong u ban penjari ya ka khajna ka bayadai bat ke India nadu ka ar tarik uluper. Ha ka jing kran bat ka break bat news ka website jong ki khubor jong ka Amerika. U Trump ulaong bau kme lenti bagi bor sensar jong kari India ken penhiar ya kidor khajna sibun bha. Ngangej bakin sa penhiar bha ya kita kidor ndai ka ar tarik uluber ngin sa sim ya kaju kador kumbaki sim yangi laong presiden jong ke US. Utrom ulat her bun sen ya ke India halor kajing sim dor ka bahe ya ki mar jong ke US ki bawan rung sya kanekari. Ulaju kedau ya ke India men syua kum kasim khajna bat kanong le be ijot ka bakrau. Hau benai Februari ha kajingalang bat menteri rang badu kari India Narendra Modi ha White House ha Washington DC. Utrom ulaong ba ke India kalalong ka baklan bha ha ka bedai bat ki khajna. Ngam keno yaki da ka bapunun kam enrei ka dei karukom trekam ka bapher. Kalong ka ba e bha bandi sya India namar kidon kejing khanglat ha ka khayi pateng kidor ki baklan bha. Ukomar Secretary ke India Sunil Barjwal ulai thu ha kajingalang jong ka parliamentary panel ha ka bastang jong une benai ba kajing kran kadang yaj sakmat bat ompat don kano kajingete halor ka khayi pateng ke India bat ku US hadu kate kapor.